Kublai Shibu ni pergi pajak bagi sesempat ngapnya sobaya pish ka voice of kasi channel. Pada kini kesngi ke pementang adon katukat ne ki bangakwa ban keren. Kabaya dei sepang kajat benru kasi chongi hakini kisngi ki pementa. Bad balai ngakwa ban keren kadau kolong ba. Kidon kini ki jingje. Bad kita ki jingje ki long ki jingje ki ba ki bom so tenat. Ia ke imlang salang ki bom sau tenat haga snong katau ki bom sau tenat iru haga jala mekalaya jungi bakin je kini ki jingje hak kini ki sni ki bamenta ki jingje ki basau si ba te ko ki paj ba bi abang kren ni kini ki jingje kamut banga kan tho yano ro henry banga kren ni kini ki jingje kapen long yang ba di pi ban pej ngor kapen long yang ba di pi ban long kita ki brew ki start kapen long yang apa dia pi ban long kita ki brew ki pasian abang yui gini ki ki baca haga jala mekalaya jungi te pai ba bi ke bang kwa ban kran kalong kum ni hakini singi ki beladap apo jain dia ladon ke jinjia ke basosi berka kita ke jinjia ke basosi kalong kum ni Lingba ke jingwan kata ka Shri Siman ka penlong penban ke jing Yashun Yasho Yadad ya isi para kasi dan para dok para senam ya kabanging yui hang tu baki ya kawang mau yui yang tu baki ti no ikatu ka surok itu ki breu ki ba menjur ikatu ka jing ki ba menjur ban kersan ikatu ka Shri Siman ban penlong publik hering ikatu ka por kiti no ikatu ka surok berkalawan ra ka jing iki paj ba jong gatu ka than habal le jing le nimba gatu ka surok namar lati no bat om tang kata kalawan ra ru kata ka jing ya shrut para dok prasnam bat don ru ki ba ong ba itu ki ba kersan kidai kita ki breu ki ba la ai pisa dia kata ngam tip henry ngayos ngau haki pathai haki social media ba bun ki ba ong kumta te nagaliang jonga ngam tip dia kata ngam kwa ban kan tho henry ke banga kwa ban kren kalong begini ki jingje ki bajia po ri khasi bi chungi haki kisni ki menta kilong kita ki jingje ki bom ngau tenang namar balai ngi dei kata ka jaj benreu tibreu tiblai bat abang yui ba kita ki brew ki basa akan naik ke jala mekalia kum kita ki brew ti blai henry ki kawang mau ya sho ya dat kham tam ya sho ya bishni para do parasnam katno kalong ka pasosi bat kalong ru kata ka jingje ka bom song tenam kata ka we bat sakini ki beladab nang men akini ki beladab ni yui apo sor shalom dia kini ki jingklu glumar haba don ki bayaki nak benta kata ka hok jongki ele segi dawai kata ka hok jongki henry shibun ki jingje ki basausi ya ka ba ka imlang salang ka kran ya ka ba ki paj ba ki kran bat kini ki jingje ngayu iba kilong kita ki jingje ki bom so tenan haga jai penru ko CBE chungi te pai ba bai nakaliang jonga voice of kasi channel kam samdon kano ban penram ya kino ya kita kinong ya ki ne yano ru ngam sam la penram retang ni ka wei ko ki pai ba jonga bri uhnyo trap habang yui kani ke jing klumar apo ri kasi CBE chungi nya ban bu ka wei ke jingkeli berkata ke jingkeli balai kiwan kini gi jingklumar hapo ri kasi jungi kata ke jingkeli pihaban jubab mapi wei po wei u pardo prasnam ubashong basa hakani ke jalla mekhalaya balai kini gi jingklumar balai kini gi jingyakhe balai kini gi jing dawai ka hok naki sang bhalang naki pajba bat om tang ki sang bhalang andai wat ki sang political party ru naga sang voice of people party ru kita wai kata ka hok but kumju ru naki wei
ki dewa ya kata ka hok ke ka dau ka ba penlong ya kini ki jing ki kin wan la ne kin jia hapo ka state me khalia chong kata ka de ke jingkli bat ka jubab la ne kata ka banga shu mudur la ne nga shu prakhat yo le se ki wan kini ki jingjia ki basnosi apo ka jala me khalia chong ki wan kini ki jing ya sho ya dat lani ya bishni para do prasnam yo le se kadao kalong bahaka sensar ka khadar apo ka state me khalia kamlong shu ka bakhoi ka bahok yo le se kata ka jing sensar apo me khalia kam don shu ta ka jing sensar ban ya dai ki try muluk yo le se kata ka jing sensar apo me khalia kam long shu ta ka jing sensar e ka ba snap lem ye ki paj ba here ye ka ba ki mon ki yaj bet yo le se kumta kadau ka long ba ngiu i ba ya ki nong sensar ya ki nong ya lam ya ki MLA ya ki minister bapar de upaj ba ubla pen ku bor ki de upaj ba ubla ai ki ka bor bakin yo shong ha ka shuki re enda la job pat ni yo i bakini ki jingje ki basnosi ki je ha ka state me khlea chong ngam kan tho ki minister ngam kan no hiru ya ki henry ke ka dau pat bapenong kini ki jingje basnosi ni haban bu ya kata ka jingkali barka jubab na ka liang junga ngayu i ba yo lese baka ta ka sensar khadar kamlong shu ka ba bet hapo ka state me khlea chung de tangling ba ka jingwan jong kata ka Shri Siman kapan wan ra pan ban kata ka jingesh shrut hapo ka chaj menru ka si chung ite kamlong ka pa kena ka liang jong ka voice of kasi channel nga kwa ban ong ipigi pai ba jong ka bri wen neo trap ni haban long kita ki breu ki ba start ni haban long kita ki breu ki ba sian ni haban long ru kita ki breu ki ba yo i jai ka lawe ya ka batang ki khun ki ti jonga ba jong pi ba kham tam e abang jet ki nong ya lam kham tam e abang jet kita ki nong sensar ki ba pet ki ba khmi ya ka chai pen ru ka si bi chung ki ba pet ki ba khmi ya ka hok ki try muluk te ka don kam ya nga ba dia pi bangin na long kita ki breu ka start Baka don kam nga ba dia pi ban pet ya kita ki nong mikmat atau ki don am kata ka mensim ban tray hok lane ban tray nak benta ka imlang ka salang jong ka jaj penru ka CBE chungi te henry lada ngi dang it's by lada ka jaj penru ka si chungi kadang khwan mentoi shimat tang ban yo pisai lade shimat la so biang la so bet sisin ka si kani ka jaj penru kan sadu namar balai kani ke jingkwa mentoi shimat kawan ra ka jing pang ka bacur ba po ri kasi chung berkata ka jing pang kalong ban bam no ya ka hok ki long den ki manden ki ban sawan te paj ba ba i nang ne shakmat to ngin long ki breu ki start ki bahusiar wat i jaga spa ka ba phiyo san spa shejar arajar laijar sipo jar silak kamantoi namar ka tu ka spa tang sipor ka ne bat phi kamla ban yai ne hadu baki kahaka hadu ka pateng ki khun ki ti jong phi ki ban sawan te paj ba bi ta kani ka por ka ba menta nakaliang jong ka voice of kasi channel abang kren ni kani kamde ka bang kan tho yano ru henry ka bang kren ni kani kalong bangin long ki breu ki ba te ka hok bat ki ba le ka no ru da ka hok om dei de ka ba thok ba syukur om dei de ka ba bam sap bat abang yu i kini ki jingje ki ba ngosi apo ka jala me khalea nakaliang jonga kadon ka jingcha abang ayu i kini ki jingje te bangan le kum na gun moro ngamla le re tang kini ka wei ko ki paj ba bi baka kamram jonga bat jongpi kam dei bangin ya le da ka waj bada ka stick kam dei bangin ya tim si tim sang kam dei yang i ban le kum ta hande ka kamram jonga bat jongpi ka long tongina duai bo blei un wan pen em ka jaj pen ro si bi chong u blei un ai ka jing start ye ki sang bhalang ba pher u blei un ai ka jing start ka jing sham phang ki u blei un pen em ki but u blei un ai ka jing start ki bakin yang ban yada
ya ka chat penru ka si chungi da ka jing start ka ba ublei wa ai tongin duai ru yakin nong sensar ba ublei un kta bakin don kan ka mensim ban shapting ublei namar ba hakini gisngi ki bamenta niyo i ka chat penru ka si chungi kala nang hier dor ko ki pai ba ba i na ka ta ka dau ka jing kan tu na ka voice of khasi channel to ai ngin long kita ki brew ki basngauret bar ki badam diap ha ka jing duai ba ublei unom ino no ya kan ka chat penru te brew te blei te pai ba ba i ngang nget ni ba ki ni ki jing jia ki basngau si ya ka bang yu i ha ka imlang salang ya ka bang yu i ha ka stat me khalia jungi da ka bor brew ngimla ban le hari tang kini ka wei ka dan ka jingkerman berkata ka jingkerman kalong bala da ki brew jong ka chat penru ka CBE jungi ki paino na kilenti boman jungi berkin duai berkin IT yala ka jong ka jing berkin penrit yu ne ublei bala thau ka benang bari ka khandau kin sayu i ki kamba ki dakla ka ba ublei un sawan jongo sisin gasni ya kan ka chat penru ka CBE jungi un pen kalahi ublei ya ka sensar khada ya kita ki brew ki batmu banyang banyale nakabanta ki longden ki manden nakabanta ka hok jong ka chat penru ublei hi un sei kita ki brew ki badon ka donut kumba ublei udan te ha lingba ka jing duai chunga bad jongpi ki kun samla jong ka chat penru kin long kita ki kun ki klur kari ki ban pernai nang ni syakman ban yada ya ka hok jong ki hybrid ki berangka ki hybrid ki banang wan hakini gisngi ki banang wan te pai ba bi tang kini ki kentin ki ba khendiat ke jingkerman ka don yang nga badepi kalong de satang haublai ke jingkerman ka don yang nga badepi ladanga batpi ni kala bamut no na kita ki jingmelen basnu jungi ya ka bangi jet ki nong mikmat da ka bangi yok ka pisa kata ka de ka pop na kata ka daw ka wanra ka jingtim ya ka chat penru ka si jungi te nadu menta ko ki pai ba bi klet no ino no kata ka pisa wat kwa ka pisa yo wat kwa ka no ka spa ka ba yo ka khwan men toy siman re tong ni teli ni long ka wei bat ni dua heru yu blai bu un sei shu ya kita ki nong yalam ki ba yang na ka benta ka chat penru ka si jungi Kubli shibun pai ba bi tangkini kintin ki bakhan dia lada episode na di video cuma like share but subscribe dulu kubli shibun